India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. We ubriu ulayap hadin ba arngut ki samla pule doktor. Ki bompat pendap ya ka jing pule jongki hanong ba Nelor jongka jela Andhra Pradesh. Kila persyang ban put ya u ban penkala kan thaino. Ya u da ka ba pet ya ki jing hikai ling ba ki video na ka YouTube. Ya ka ne ka jing put ka ba bakla shibun lale ha ka we ka ying basa da ki arngut ki samla pule bi pharma ha kasngi palai. Ya une ulanot la itu kum ustrikan arpu prasnam karta ubade na distrik Prakasam ubajutre katbayo ki kam ki jam hanong ba Hyderabad. Ustrikan ula ino ya kalok jong u lakumba katto kat nepor bat ula iem marwe. Ula ya kendu ya kini ki arngut ki samla pule bi bharma bat ula pla haki ba ukwa ban phaput ban penkalakan theno ya u. Usrikan ula kwa ban lek phaput jalade shanong ba Mumbai. Henry kini ki arngut kila penget ya u bakin ailat ya ki bakin put ya u nakabenta kador ka ba khamtat. Kini kila ingut kila shimwa ya ka we ka kamra jong ka ying basa nakabenta ban le ya kane ka kamput. Kini ki samla pule umastan bat ujiva kila sedang ya ka kam jongki da ka ba bot ya ki jing hikai na ki video YouTube. Henry ka bas ngosi kalong bahaka por bala put ya u ustrikan ula klatno nakadaw balajur palat kajing plesnam. Kane kajing jia kala pau perteru hadin ba kinong tre jong kane ka ying basa kila lap ya kane ka met yap napo ka kamra ki pulit kila kemno ru ya baro arngut ki samla pule. Shisin pet laong bakadaw jong kajing yap jong ustrikan kadai na kajing penun kam bun palat ki dawai penyot thia bat kajing plesnam palat.